India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Kajingyap na kajinngam jong kawe ka lieng haki cakaru duriaw ka yamen kalakio syaka kendai pungun hadin banang labdin biang syusyu yaki med yap jong ki poiwer na katany Afrika. Ong ka kubor het sorkar ka yamen haka sngi baan balala. Kani kaling kadai ka bakit kambun yaki nong wan buhai shnong na katany Ethiopia hadin balangam jenlop haka sngi ublay balala katba kadang don ha kalenti banle syaka jela abian haka tan syati jong ka yamen. Kabadai ke jaka kabaki ling ki baju wan shalantu ya kinong wan buhai shnong na katany Afrika da kabakermen ban poi syakiri gof ki barus pa. Kate ke jingjia bas ngusi kadai kabak hadu ya na preng ki babun ba ki jingjia ngam ling ha ki jaka rut duriaw ka yamen kabala peniap da ki babun spa ngut kinong wan buhai shnong ki badai na katany Afrika. Kibala pet nala jong kiri namar ka jingya snam ka jingduk da ka jingkermen ban poi syakiri gof ki barus pa. Kani kaling ke bakit palat sispa sampu sanggut kinong Ethiopia kalangam jelop ha Gulf of Aden harut jong ka Yemen ha ka jela abian ha ka step jong ka sngi ublay balala. Ong u Abdul Sator Izo ubadai uklidu jong ka International Organization for Immigration ha Yemen lingba kilat patai kubor. Ulayatu bagi med yap jong kisan sanggut na kini kinong wan buhai shnong kila syak kendat harut duriaw ha ka district confer. Bat kasanggut ki weipat lalap ba kilayap pelara yaki syaka jaka bu mediap jongka hospital ha Zinjibar. Kanong ba jongka jela abian harut duriaw basyati ka Yemen. Tangkat arngut na kini kinong wan buhai shnong ki balalat im na ka jingam ling. Bat ki weipat kilaja bat ya ki bala syim ba kilayap ong u izo. Ha ka jing penpena ka tenat bahara ka abian kala batai ka jingwat ber ka jing pelat im ka bajur baha baya Kenya kin jingbun jong kinong wan buhai shnong ki balayap bat ki balaja ngai. Kala ong balalap ya ki babun ki med yap ki bala sapriang ha ki jaka ka bahe jong ka rut duriaw.